Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor bermankasni. Watla ka Sarkar Pedang kala penjari ya ka Wildlife Protection Act 1972 ka balong ka ain ban yada yaki sim kido bat kimrat kimreng na ka jingpen mensau bat penyap pathar yaki nrei hado menta dang don pat kibreu ki ba penken ya kani ka ain ki ba jusngu tenat ban penyap dusman yaki jingtau ki ba im ha ki saudong saukun jong ka mariang dang ha ka khan reu tarik mentau bna jemang kat to kat ne ki samla ki lalap ya ka wei ka sim han blai ka bala mensau na ka jingsha siat na ki benta jong ka thap niang ka ba shakamon kat ba ka dang hair wat jingbam ha ki benta jong ka kshat daintlen ka ba don ha sora ya gani ka sim han blai lalap kat ba ka dang kerthat hamadan da usamla hermes penshailang warlarpi bat ki parlok jong u ki ba na maulai maudat baki kat ba ki dang lech shangkai pengat syaka kshat daintlen ya kani ka sim han blai la IT no shagi bor penya jong ka pan nong light park bakin sumar ha kani ka jaka rimrat ka badon ha ka benta ba hapdang jong ka sor shalong ni ka sim yo na po chaneng jong dan klan te chawon poi dan klan ni rei kani ka sim pat dei ba ka sha siat hanu re hanu ka sha siat ni ki thap niang manin na po benta jing khmat ma tengah pat akan jinglet ka bi perlok te ngibut man cender ni tana kum nu yi ni semba ka ha pa po baka syusyong bi apo rutnam te pro janga bi kiong ba kimnu ban kem di kiong bakala stom ha te ngamare bang lichim yaka bangan kem bat ngakwa i yaka bakan im bakan ya bet ya nanti ma ka jing mong jangka ngawara sni po pak ngo ban ai ki bakan yo jing smar ro biang kena makan em namar ba kimrat mata kiwan sendi kidi try kidi ba migrate kini ki sema taba kabakongsan ye bakini ki sem ki migrate sendi temdei ban ya siat pathar ndei ban penyap bat bomdei ban pendu jat yaki makidi ki jingthau ki ba de hapan ndakamarian ki nama kamarian gadon kami ki namar kiwan namba ka sun medang kadai ke por ki bikin wan di dalai yum dei ban ngin pendu jat ini ki jat jingthau nomor kindi ki jingthau badan hapo hani so sula de ki wan nanu dei ki jing em jong kiru ki dan tam ye ki ka jingbam ye bi wan wat bat ngiru ki brio ni don na ka jong jing em bangi dei ban pen em ye ki kram gilum ju jat